Kubli shibun parlok te mentah kanika video kana ka jiban tip ya ki kam apply da ka Indian Post ka bdeiru ka government job namta ki post jong ki postal assistant, sorting assistant, postman, mail guard, dan multitasking staff. Te parlok pa ya kanika video hadu pandakut ngan pensai sepi ya ki nomba ki post baro ki post ki belaj meglia ka jinsiu ka education qualification bat kumnoban apply te parlo klet banai ja kaneka video bat kumjuro ban subscribe ya kaneka channel. Ka Indian Post requirement ka code application ne pi namata kini ki post jong ki postal assistant, sorting assistant, postman, mail guard, bat multitasking staff ka bahab ha ki spot kota pat kelasan pensumit ya ki application form ka jong pi kadai hadu ka khnai trek udi sembar arjar arpulai te baro ki total post ki belat ki don hadu cijar praspa khnai pandai post bat ki post ki belat hanut es kantop ya ka megalia ki don hadu arpsau post bat hangne ngan simtang ki post ki belat ha not es te ha ki post jong ki postal assistant ki don riu post bat ha ki post jong ki postman ka don chipo post bat ha ki post jong ki multitasking staff ka don propose bat ha ka jing siupat namta ki post jong ki postal assistant kadai arpsan hajar spa hadu prapo hajar shispa bat namta ki post jong ki postman kadai arpo hajar nyospa hadu ondrip khanda hajar shispa bat namta ki post jong ki multitasking staff kadai khat hajar hadu sanpandri hajar khandai spa haka shipnai bat ha karta ka pila amna apply namta ki post jong ki postal assistant kadai khat pra hadu arpnyos nem karta bat namta ki post jong ki postman kadai khat pra hadu arpnyos nem karta bat namta ki post jong ki multitasking staff kadai khat pra hadu arpnyos nem karta bat ka age election part kadai post nem namta ki SC ST candidate bat ha ki karan pule part namta ki post jong ki postal assistant ki shim me ki bla pandep ya ka bachelor degree na kano ka recognized university bat kumjuru pidei bandon ya ka computer knowledge te ha ki post jong ki postman ki shim me ki bla pandep ya ka class 12 pass na kano ka recognized board bat pidei ru banang ya ki kitin lokal kum ka English Hindi bat kiwe de bat pidei ru bandon ya ka computer knowledge bat kumjuru pidei bandon ya ka valid driving license ha ki arsaka ani large motor vehicle te namta ki post jong ki multitasking staff ki shim me ki pandap ya ka class 10 pass na kano ka recognized board bat ha ka ju ka por pidiru banlong ki sport person bala represent ha ka state national international bat kiwi ha ki sport bat kini ki de ki kerteng jong ki jing lagai sport ha ki bubun jat ki sport te page hangne bat ka center to exam kadai hasilong bat namanta ki application fees namanta ki general OBC kadai shispa tengka bat namanta ki SC ST female bat PWBD EWS nil omdan te kono pila amna apply namanta kini ki post bala apply da ka Indian Post requirement arjar arpulai te parlok ada piko amna apply ya kini ki post bala apply da ka Indian Post pila amna apply online bat kaling ban apply ngalabu a description jong kaneka video te parlok arapidon kano kapat kapapim patsai bha sewa ban comment ha kaneka video bat lada episode tanat ya kaneka video sewa ban ila ya kaneka video bat kumjuro ban subscribe ya kaneka channel te parlok ha kaneka video tanggini jiben tip bat ngine page pat ha ka waika video kublai shibon